Nonghali. Ïa nga la kha hapoh shnong Nonghali. Te lyngba jong kane na ka por sha ka por nga sngew ba nga la shah kren ha ki media na ka por sha ka por ban pyrshah jur ïa ka jingwan jong kane ka marten shapoh jong ka shnong Nonghali. Hynrei kaba ngi sngew ban pynrem pat sa shisien pat ïa ka sorkar lyngba ki jingbuh jingthoh ki jong ngi sha ki office kiba pher bapher ba ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah jur ka jong ngi ïa kane. Hynrei kim patiaw ei ei ruh em. Ki sngew kumba ki don ka jingïuhbeiñ ïa kata ka hok jong ngi ba ngi pynpaw ïa kata ka jingbymman ka jong ngi. Hynrei ha kane ka taïew kaba mynta ngi ïohsngew ba ka sorkar ka la pynkhreh ïa ka public hearing ba kan wan shapoh ka shnong Nonghali na ka bynta jong kane ka marten. Hynrei ngi sngew ban pynrem jur ïa kane. Balei haba ngi ngi la dep ban buh ïa kat kito ki jingthoh pleng, khlem sngap shuh ïa ka jingdawa ki jong ngi. Ka jingdawa ki jong ngi bad ka jingpyrshah ka jong ngi ïa kane ka jingwan jong ka marten shapoh Nonghali ka dei halor ki nongrim kiba bun kum ki nongshong shnong ngi ïohi ïa ka. Ka jingwan jong kane ka marten sha Nonghali ka dei halor jong u lum Sohlight uba ma ngi ngi khot ïa u. Une u lum Sohlight u dei u lum uba ka shnong hi ka la buh kham kyrpang ïa u. Ym don jaka shuh shawei shawei ruh, mynta don sa tang une uwei uba ka shnong Nonghali ka don jaka. Te na une u lum Sohlight ngi ïoh ki jingmyntoi kiba bun. Lada wan kane ka marten, kine ki jingmyntoi kiba ma ngi ngi ïoh kum ki nongshong shnong ka mut ngin sa duh noh ïa ka. Kaei ka jingmyntoi ka